Khasi Hills Autonomous District Council kadang don Haduh Prabhusantali ki mukotduma jongka ki badang sahteng hapo kayeng Kashri Meghalaya High Court pentip ka executive member EM bakmi yakatana legal affairs ka KHADC ka kong DTH majam ha ka khatnyo trik jeliu haba jubab ya ka jingkali balawan ra da ka MDC ka NPP na nong shken ka kong Grace Kharpuri ha ka singi ka baningkong jong ka dorbar liur ka KHADC ka EM kala ong bagi mukotduma ki barang sahteng ha ka yeng Kashri Meghalaya High Court ki day na do usnam arja arpuar Haduh arja arpunrio katkum ka jingong jong ka EM kini ki mukotduma ki barang sahteng ki kenthob ya henrio tili ki badai jong usnam arja arpuar ka way house nam arja arpulai southly house nam arja arpsang sanpupratali house nam arja arpsan but kan real tali house nam arja arpun real. Kakong deiti kala benrap bala penkut no Haduh lai pau tali ki mukotduma ki badai na duus nam arja arpulai. Kala pentip ru baka kinhuan bakmi eki kam an legal team jong ka district council ka kintob iway special council laingot ki standing council iway legal assistant but iway lawyer ban pet eki mukotduma jong ka council.